Teh hakan ne kapor ngan khot ru ya i MLA jangi i ba bantai dor ba in ot ya une uribon kum kasakhi bangi laple ya kane ka homestay jangi menta kasngi kasam tarik benai bakhadar ar hajar ar pausan bạn phải lên tay ơi thăm bạn lên làm sao dan nak am siapa dia tak dia ngadap daga jingkemen bangayo banyadan lang rekat kumne kamtam nakaliang jong i try mo kong alibon kriam la khot sungu bahai nga bangin play ya kani ka homestay ka jong i kaba itnak ado kata ta bat ni sukumen ani ka por ngedon lang email jong i pa ibaye kasem imen ki para baro ki baydon lang ni rekat bag jingdon rekat jong sodar snong sekretari snong bat kinong kit kam jong ka snong ngatharai kani kadai ka ba nakaliang ka jongangan ong kadai ka ba nga sukumen ado tata ba syakathan ka jongi i sisa ya ka ta ka jingdon kam kabaydai bat ka kamai kaji bangin yang lagi jong kijat bat umdai tambangin rap rengi suthu ba kani ka tourism kum ka jinglong ka jingman syakathan jongi kalanang kiu kibriu kalanang suthu bat kani kadai ka livelihood ka bangin yang la ka jong halagi jong kijat bangin tray bangin kta bangin kamai kaji kata kadai kai ka ba sukumen ba ikong yu i jingai kani bat habiwan changa nakaliang ka jonga ngairap i ban plilat plinti ba inyo ban lech shaki department gi ba fair ka dei khamtam hapo ka tourism kumno ba inwat ya jingdon kam ban ngi isha ji tre chitam jongi menta ka singi kala urlong bat inyo ban khai unu so jong ka jingjop ka homestay ka bitnat homestay ka don ka jaka ka ba ka location ka ba biang ba ki breu ki bawan sini ka than ngai wer ban khat sumba wan ban pek ban sa akni homestay kan long shisha kai ka ba kum gi nong wan jungo kini i ba biang na dong sedam bat ka long shisha ka ba i biang kum gi homestay ki badan ki we ki jaka kani ka homestay hapo jongsha ka ba ningkong bat ngangit tatan nang ni syakmat kinang bun ki homestay ki ban mi indrei ngakit bok kit ruyang bau blame kerku i kong ya kayeng kesem bakani ka homestay kan ai shisha ka jing syakri bo hatam khnang ba pinang la ban pek bat ban tray na ka banta ka yeng kesem ban besai ka yeng kesem kubli shibun kong kum gadak ani ka por in khap no yoribon Happy kapor ru inyayan ban pli ya lai. Ini ka lai kamera ni. Ring bahamo. Diu. Ring bahamo. Kani ali lang kok. Kanu gijing internet ju gini kamera. Kowe din kowe. Baru ki kamera ki dei ki balabiang ba bat kila attach ru bat ki bedroom te kani ka dei ki ka ba so komando tata bi kong ila le ka kam ka ba phla do tata blame kur khu pi kong ngai ba kani ka homestay jong pi kan ya ba nang ni sakmat dekat bi ku jong try kan ra mo ha ata ta khablej kidang susdang mendagas ni pe ki jing khoi ki jing tanat ki jing kre balabiang ba na dong sedang tinggal rung ani kamera ke baar alimes ngini rung sa ka kamera ka balai ka saw wat ka basa san kamera ka don biang pelat itu nak pelat mau pedon kecuka sungkai bar lah don tutu cerong sungkai lah don Hilap na ini ya. Dan lu dia bam loh Tasa homestay. Taza homestay Lale congratulations Tasa homestay yes we inaugurate today yes 5th the 5th of 12 2025 Dah, habis.